Ki Dkhot ka KSU ki bahayeng bat ki nong shong shnong ki badan Palat shis pa Ngut ki laya lumlang ha Sohra police station bandawa ya ka jing Palat no ya ki Ngut ki Dkhot jongka ki bala syakem ha ki pulit ha ka baydai bat ka jing syak penyap jong Ngut ki brio ha ichamati dang shen. Ki Ngut ki Dkhot ka KSU ki day na ka South KHASI Hills District Unit. Ki Dkhot ka KSU bat ki nong shong shnong ki kwa bandit tur sya pelau ka police station Henry lakhang yaki da ki pulit. Hadin ka jing yapen I nia ka bajur u magister bat u subdivisional police officer kin sa ailat ya shi pongut ki breu ban rong sya police station bakin thop ya ki nong mikmat na ka KSU bat ki bahayeng hasem. Ki bahayeng bat ka KSU kila pertajam ban penpau ya ka jingbam hun jengki ya ka rai jengki pulit halor balai balakem ya ki Ngut. Kawai ka kali gypsy